Ani. Ya, ya, ya. Bye. Mar ïa sdang ka video. Jan ur kumno kumto. Paralok parajor. Kumno phi ïa long? Mynta sngi ngin ïa leit noh sha NEHU nien. Ngin leit ki don ki kam ki jam ban pyndep shatei. Te hynrei nga don pat ïa phi ban ïathuh ei ei. Bad kane ka dei shaphang ka pule puthi. To. Phi tip ne dang mynha kane, kine ki sngi ba dep nga dang shu dep thep ïa ki videos. Ar tylli ki video promotional kiba kren shaphang jong ka pule puthi. Kiba kren shaphang jong kito kiba la duh noh ban leit skul. Khamtam lei lei naduh ka, lehse naduh jinglong khynnah, la ka dei na ka daw jong ka jingduk ne ka jingbym ïoh lad ne ka jingjaituh ruh don hi teng teng. Hynrei ha ka juk kaba mynta pat ka jingpule hi ka long kaba donkam. Namar bun bha ki paralok ki ju shem jingeh bha ban sngewthuh ban tip ïa ka jingthoh jingtar, ban tip ïa ka pule slip dawai bad kiwei kiwei. Te bad ka buh jingeh bha ban sngewthuh ïa kita. Oh, dei la sa kut noh ka hangne. Hangne. Oh, yeah. Oh, I like the jeep. I like the jeep. Oh, nice. Nice jeep, nice jeep. Te kiba bun ba ki paralok jong ngi ki sngew jynjar. Ki long kmie long kpa khamtam khamtam ki rangbah lei. Ba ki kin sngewthuh kin tip sha ïa ki jingthoh jingtar la ka long ha ki signboard lane la ki long ha ki phone ki message jong ki. Lane wat tang ban sign ban thoh kyrteng jong la jong bad kumta ter ter. Te kane ka jingeh ka dei ym tang uwei hynrei bad baroh hi kita ki bym nang bym stad. Haba kut ka sngi ki hap ban shu shaniah beit tang ha ki briew. Kiba lehse kiba lah ban shu pynïarap kumto, hynrei lada ym don nongpynïarap teng teng la hap shu ïeh noh, hap shu duh noh. La ka long ki scheme lane ba kiwei kiwei. Tang na ka daw ba kim sngewthuh. Te kane ka dei ka lad na bynta jong phi. Ka lad na bynta jong kiba bun na liang jong phi. Lyngba kata ka ULLAS program ka kyrteng mo. Ka dei ka program jong ka sorkar pdeng kaba pynïaid lyngba kane ka education department. Ba ki lah ban ïoh ïa ka jingpule. Lada ki dei kiba la rangbah karta ruh kam pher. Namar naduh 15 snem shaneng ki shim ïa kine ba ki dei ki skul, ki long ki skul miet kumto ba ki pynlong ha ki shnong ki thaw. Te bad kine ki skul miet ki dei ki ban hikai ïa ki kumno ban thoh ban tar, kumno ban pule, kumno ban sngewthuh ïa ka pyrthei ka mariang, ban shu nang tang u A B K D ruh. Namar ba lada phi shu sngewthuh tang mlu mala ruh ka la ïarap shibun. Ki bun na ki paralok jong ngi kiba shah scam ruh ha kajuh ka por. Tang na ka daw ba kim nang ban pule, kim sngewthuh ïa ka pyrthei ka mariang ban ong noh lane kim tip ïa ki rule ki aiñ, wat la ki tip ba kane ruh hynrei ki lah ban shah shalai ha ka jingthoh bapher bapher. Ki shu shah thok noh tang na ka daw ba kim nang ban pule. Nangta ka daw kane ka program kan ai lad ïa phi ba phi kan nang ban pule, ban thoh ban tar. Ym ban pynpass matric mo, hynrei tang ban shu thoh shu tar, tang ban shu tip ban nang ban leh ïa ki kam kiba donkam, lane ban pule slip dawai, lane ban pule ïa ki jing-aïu, lane ban pule ïa ki jingthoh ha ki signboard, ha ki dukan bad kiwei. Te nangta ka daw kane ka program kan ïarap ïa phi shikatdei. Te ki khynnah samla ruh la duh noh kiba khlem ïoh pyndep ïa ki jingpule ba donkam ki lah ban attend ïa kane. Te kam dei ba kin ïoh pass matric na bynta jong kito kiba ong ba kham kwah ban leh lane kham ïoh lad ban leh matric, te ngan leh ruh kane, kane kam dei kumba NIOS ne kam dei kumba IGNOU. Kane ka dei beit tang na bynta jong kito kiba kwah ban ïoh ïa ki kynja, kumba ong noh ki elementary schools ne elementary education, ki jingpule kiba kongsan bha. kiba ngi lah ban duh, kiba phi lah ban duh ha ka por jinglong khynnah jong phi mo. So kam dei ka dei ka jingpule pynpass matric, hynrei ka jingpule ba phin nang ban thoh ban tar. So te kumno phi leh, kumno ba phin ïoh ïa kane? Kane ka dei lyngba lada phi leit ban kylli namar kane kan long ha ki shnong baroh khoit. Kan ym dei tang ha kawei ka jaka, kan ym dei tang hangne hapoh, let's say kumne ngi don ha Mawlai, kam dei tang hapoh Mawlai. Te lada phi ong ba phi don sha ki thaiñ West, kam dei ki thaiñ West. Kane ka dei lut ha baroh ki center, ha baroh ki district jong ka jylla. Bad ki shnong ruh jan man kawei pa kawei ka shnong la jan, la jan lut ki shnong baroh khoit kiba kane ka ïu ka don, kiba kane ka skul ka don. Te phi lah ban leit bad ki nonghikai ruh ki dei kiba la tbit, kiba la nang mo. Kim dei kiba nonglok kiba shu kumto, hynrei ki dei kiba na shnong jong phi hi kiba lah ban wan, kiban hikai ïa phi. Bad kan dei ruh ynda la dep lut ki kam ki jam, mut tang janmiet dei la dep wan lyngkha la wan bylla baroh khoit. Te phi lah ban leit shipang shipang ba shi kynta ar kynta ki klas. Te bad ba phin ïoh jingtip bha ïa kane, dei phin ïakynduh ïa ki rangbah shnong jong phi. Dei ym dei ki rangbah shnong lane lada ki don skul sorkar ruh hapoh shnong jong phi, phi lah ban leit kylli nangta. Te ki skul sorkar, nangta ki skul sorkar ki, na ka liang ki rangbah shnong lane ki office shnong bad ruh kumjuh na ki block office. Te kine dei ki jaka kiba phi lah ban ïoh jingtip bha shaphang jong kane mo. Te nga da khmih lynti dik dik ba kiba bun bha kin ïa leit ban enroll ïa lade. Namar ba kane kan ïarap shibun ïa phi ban sngewthuh ïa ka pyrthei ka mariang sawdong sawkun, khamtam ïa lade kiba donkam ïa ka jingpule mo. Te kiba bun ha na pdeng jong phi kiba la don ruh kiba la kylli ha kito ki video kiba nga la dep leh. Ki ong kumno ban leh ha ki exam aïu, ym donkam exam, ym donkam ei ei, phi shu leit shu enroll beit ïa lade bad phi la ïoh ïa kata ka class. Te bad da phi la dep pat ïa kata ka class, lada phi kwah jingithuh pat na ka sorkar kum kita kiba la nang la start, phi lah ban leh ïa kata ka FLNET exam. Te FLNET exam ka dei kata ka exam kaba phi lah ban thoh hadien ba phi la dep ïa kita ki jingpule jong phi na kine ki jingai jinghikai. Bad ynda phi la dep ïa kita ki jingpule phi sa ïoh ban ai ïa kita ki exam. Bad ynda la dep ïa ki exam phin sa ïoh certificate beit syndon na ka government ban pyni pynshai ïa phi lane ban pynithuh ïa phi ban ong ba phi la dep ïa ka jingpule bad phi la dei kita kiba la tip, ki la nang lah ban thoh ban tar. Te ka mut ka long ka certificate of recognition na bynta jong phi. Mo. So paralok, lada phi dang kwah ban tip shuh shuh shaphang jong kane, sngewbha ban comment hapoh. Namar mynta ka dei ka lad ka kabu ïa phi ba phi lah ban ïoh ïa ka jingpule kaba thikna. Ym dei kaba thikna ruh ban pynpass matric, pynpass 11, 12 ïa phi, hynrei ka jingpule ba phi lah ban thoh ban tar. Phim donkam eh ban wan sha ki skul bah kum kane ka NEHU ba phin sngewthuh, ba phin nang, ba phin tip lut ïa ka jingthoh jingpule bad kiwei. Te hynrei phi donkam tang i jingai mynsiem, i jinghikai iba malu mala ba phi lah ban ïoh ïa ka jingtip ka jingnang kaba donkam. Mo paralok, la poi hangne NEHU. Ngi sa ïakynduh biang phi ha kawei pat ka video paralok. So, te ngi la poi ha ka jaka ka jong ngi. So, kane ka dei ka department ka jong nga. Hangne kane ka Department of Philosophy. Te nga pyndep ïa ka jingpule jong nga na kane ka jaka. Mynta la katto katne. Te nga pyndep ïa ka jingpule jong nga na kane ka jaka. Bad ngi leit pule ruh naduh kito ki por, naduh na ba ngi dang leit klas ruh ngi la poi hangne hapoh university ruh ngi man sngi hap ban kyrshan hi da lade lade, ym dei tang ka bai klas, hynrei don dei tang ïa ki bai leit bai wan shane shatai, ki bai sngewtynnat paralok ba kiwei kiwei ngi hap ban shaniah ha ki scholarship, ngi hap ban shaniah ha ka jingbylla jong lade ba ngi ïoh por por shuti ki por lait por. Te bad kiba bun na pdeng jong ngi ngim ïoh ïa ka lad wat tang ban leh kumne ruh. Te kane lehse kan long kum ka ka jingai mynsiem bad ka jingpynplie lad na bynta jong kito kiba bun kiba phim ïoh ïa ka lad ban leit ban pule kumba ïoh lang ma ngi kiba bun na pdeng jong ngi. Te bad register noh mynta lehse ngan sa shu buh da ka, oh, number phone noh, hynrei sa shu leit lyngba ki shnong, ki block office bad ki skul sorkar ba phi lah ha ki shnong ki jong phi ba phi lah ban tip kham bniah halor kane mo. Sa kynnoh ïa phi kawei pat ka video paralok, khublei shibun.